Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Riu benai en set patok kanong tre badaj ya I kelung ha Singapura. Kawai kanong tre ap kelung kebala don life flight nem karta ha Singapura. Kala syak kiem bat syak pengat haki kendon anjong ka jing syak set patok ban riu benai kenti hadin bakala daj ya I wei na ki kun senrap ki ba ka daipet tang namar ba imthie ha ka por ba ka penthie ya ki ya kate ka briu la itu kum ka masita korida turokma bat larai ban suset patok no ya ka hadu riu benai kenti halor ka jingle torti jongka ya ite I kelung kenti da ka ba pensitom bat penun saw ya I tang namar ba kamla ban penyuk thie hakapor ka babiang ka jing bisar na Singapura kala ya thu ba ka masita ka balong kan nong Indonesia kala sedang ban tre hakate ka jing dai na du usnam arjar arfuwe bat ki kamram jongka hakate ka jing kalong ban pej ya kite ki arngut ki kun senrap bat haka juga poru ban tre ya katokane ki kam jing barit barie ndre haka arf ndru terik jong benai jemang jong usnam baladep ka trai jong kate ka jing kelami na ying ban lech chow school ya ka wei pat ka kun he hakaba ka masita pat ka don haying ban ap ya kite ki arngut ki kun senrap ki badang don tang sisnem arbnai hakate ka por la ongru badai hakate ka sengi bakate ka nongtre kala persyang ban penthie ya kite ki kelung kumba jule man ka sengi ndre hadin kumba siteng kenta kate kan nongtre kala kibitar hadin ba I wei na pedeng jong kite ki kun senrap imsyem la yuk thie satie wat haba kala persyang ban ken oi bat penyuk thie yaki kumta kate kan nongtre da ka jingdom kala daj ya ite I kelung na kti kadiang hadu ba ka kti jong ite I kelung kala mong bat sadak hadin siteng kentapat ba kate ka trying kala wan pai kala lej ban pen kre jamit yaki kunrid jongka bat hakapor ba ka aibam yaki kala yu I liek ya kate ka benta ba mong bat pauden binyet jong ka kti ite I kelung kumta kala sutu sai bat daibet kate ka nongtre ka bala daj ya I bat kumtaru kala keli bat tokit benie ya kate ka nongtre hendre kam syem la phla bat ka masita kala kantaj bet ba kam syem la dei maka ka badaj ya ite I kelung hendre hadin ba kate ka trying kala keli sikeli benie kala lap ya ka jinglong tete jong kate ka nongtre badai hakate hi kapor ba kala pentip bat ujor chaki pulit halor ka jingle jongka watla kate ka nongtre kala dem khosiu bat kerpat jur yaka ban map bat ban om pensitom ne pentip chaki pulit